Kulay Pibaro ni naka LS Simle Film Production Iwan Chapi naka banta ban pentip ba bala shai kasi in polite ba no ya ka short film mo jungi ka bakal teng husia nama la shai kasi kadai kasi ka ba paro shitlu ko thai ni kadai kasi naka banta ban tasha ya ka jingdi yo drugs nama kasi alpo de trek na do snam arknes pa plapnyo nila bo kasi ba kata kasi kale nakamata mangin tasya ya ki jingdi kani yo drugs te kunjo ni na production house jungi ila snai kani short film jungi nakamata kumno ban pani ba ki bo ki khon samla jungi ki balangom ha kani ki jingdi buan nama ha kani ki jubo mata shisha la bo ki khon samla ki balangom ha ki ni jingdi da ka ba la sha pangom ha ki no ha ki bon ki kom da ki ba ki la sha pan shoi ha ki plok ne ha ka no no ka banta te na ka liang ka jungi ila snai ka ni ka film ka short film na ka banta ban ni ba ban ai steng ba ka de ko wai ba na ka banta ki to balangom ba kim de bendo ka gentleman hanwai ki de benda ka gentleman ba ka lawai ka jungki ka dan ba sisin ba pilangom wadu gentleman sisin ba bidan kam siam pankala pila pankala wadu jingkaman hawo gasni pila panjab yak e ba pi kwa te nak lian jungi sai sien kwa man ka pa de pi ba hadian mangila pla ki kani ka short film ba sumha mani pet la mi ka ba na ka ba phinia ai jingmot shikiwi pat ki khon samla ki balangom ha kani ga jingdi khanang ba kin lai na ka no no ga jingdi wa na kumta ka jingpha ka imlang salang jongi jonga ba ba hasna ma tha risubot amoi zalma wado host ba mani ramu ni parchunga to chuma ngai taba manang ngapa pule taba habdi kelas na cari boy college se hanisnon kelas 10 lakut ba aduh le kelas mes pori boy college ban sakaduk ban sakajin jar kan ni hapan wajing hame senung po te jonga de ulam kodor karmendai te ka film ka bingit pemi asai bukaten belai katen muka usiang de film ka bai le persa spangi drugs nga de film de short film na film ko main character de ka di kasni ko ba sadap life nem na us nem shejar nes pa propinyo ke jing kham persa ke jing di drugs de kumbal ajle ingam di drugs ba hadu ke jala jongi ro de lembai di short film mi kan ai men sim mi tu ki ba la kermi drugs baru jing di te di film ko ba kumno ba unong di drugs ko lai ka jing no jom sa ka jing ba ba ko don burok te ka ne ko film ngis pindi la sai hak pos po je hak po wisdom center don ko di hat waduh bayu Kulay Pibaro ngadai bare jit kumdai la shai kasngi naka LS Simle Film Production kan release ya kowe ka short film ka palai ka teng husiar kene ka film lese ka don shipon ki jihikai kene ka short film wala da ka de ka film ka ba khamlen kot kumbang yoma ka short film tamba ka don ru ka jihikai ka ba kot jong ka film ka ba watla ngi langop ha kinu kinu biching sneu manta kene ka film kai kai sipanga ka jingkar ni bandi drugs tamalada in keno palada ngidon lengi langat hakano kono ka chisniu hakabakut di bandon ka jingkala ban poisha ka jingba te da kan hi ka kubor ni karpan ya barok ki perlok ki bai ibat ki bapai ki kene ka jumpa penajongi ba pin som haban ya share bani pentip lang ki bai kanang ba kan long ka jingi ka hi bi pa